Sa shisien pat nakaliang jong Good News TV ai ngo U Blei u bala dornekat lembat ngi hakini kemit ula ri ula sumari ngi bat ula penyo pat hangi ya gani galat kumnya dang stem hakaba sa shisien pat ngi nyos ngo ya ki Ktien jingpuson lingba gani Ka Ktien ka jong U Blei ni ai ku Blei ya pi baro ki bapet ya gani ka program ka jongi bat nakaliang jong Good News TV ni penpau ya ka jing sngongo ya ka jing ya krishan lem ka jong pi yangi limba ki jing duai ki jong pi bat kerpang hakaba pi kershan yangi ru dakaba fi subscribe ikni ka channel ke jongi bat kumju ru dakaba pi share lem yakini ki content jong Good News TV kum shibenta na ka benta ya ka jing alap ya ka gospel ka jingpuson hagani ka sngi kalong ya ka ba ngine perkhat lang halor ka jing alam ka jong Blei lani God's guidance. Bat kata kalong kapang ya kaba ngine kren lingba jong kini ki sngi ki manangwan ngine kren halor ka jingalam ka jong Blei lani God's guidance. Bat ka jingpuson hagani ka por halor jong ngini kapang kalong ya kaba ngila mynsiem na ka kitab Jenesis kalinong kaba arbusaw kadakot kaba saw puar Jenesis kalinong kaba arbusaw kadakot kaba saw puar ki Ktien ki baong kumnia. Di ngalawan poi siya kani kapukri minta kesngi bat ngalaong atrai u Blei u Abraham u kenrat jonga lara minta me pen poi bha ya kalinti ha ka bangayad ngan ong biang sa sisien di ngalawan poi siya kani kapukri minta kesngi bat ngalaong atrai u Blei u Abraham u kenrat jonga lara minta Meben poi bha ya kalenti hakaba ngayan. Yakini ki Ktien hagani ka kitab Genesis kalanong ka baarusaw ka basaw puar la Syiem na ka kynja hakabaw Abraham uwat ya ka brio ka babyang banlong ka tanga ka jong ukun jong u Isak. U Blei ulayalam lenti ya lani yaw syakri jong Abraham baun wat ya kabriu kabadai na kabenta ukun jong ukenrat jong u Isak kalong kabasngong tenat habang ipuli ya gani ka kynja kamtam ya gani ka kitab Genesis kalenong kabaarusaw kumno ba U Blei uyalam yaw syakri jong Abraham uba kinget baga kyrteng jong ni syakri uday u Eliza katkum ka kitab Genesis kalenong ka bakatsan kadakot ka baar. Kidon shibun ki kibingidey ban siya ikay na ka jinglong ka jong uniw syakri u jong Abraham. Lingba jong ka kitab Genesis kalenong ka baar pusaw ni Syiem baw Eliza ulawat ya ka jingalam ka jong Blei hagapor ka baw don kamtam kumno banjid ya ka brio kabanong katnga na kabenta ukun jong ukenrat jong u. Kamday kabasuk yo Elisa. Henry na marba ula syanya haga jingalam ka jong Blei. Ula yo pediangru ya ka jing kedaw lenti ka jong Blei. Haga jingat lenti ka jong u. But haga ni kapor. Lingba jong ka ni ka kitab Genesis kalanong ka baarusaw. Nga kwa bangin epet ya ki katto kat ni. Kiba uniw syakri ule. Habawad ya ka jingalam ka jong Blei. Kabaning kong kabaw Eliza ulale kalong bawla duwai show Blei baw Blei un pin hau ya kadak ba untip kanu kalong kabaw Blei umand kabamut ba kabaning kong kabaw Eliza ba untip ya ka guidance ka jong Blei untip ya ka jingalam lenti ka jong Blei uduwai shu Blei bat wong yo Blei baw Blei un pin hau ya kadak ba untip kanu kalong kabaw Blei uman bat ya katangi Syiem na kani ka kitab Genesis kalenong ka baarusaw kadakot kabakat ar sngap koong ya kini ki Ktien ka kitab Genesis kalenong ka baarusaw kadakot kabakat ar ula duwai ti kutray ubaw Blei u Abraham ukenrat jonga
Ngakerpat ya me tu pelat luit bha ya kalenti hakmat jonga. Hakani gasngi bat tu pen I ya ka jingle sbun yo Abraham ukenrat jonga. Bat kumju ru nginepet ya kedekot ka bakat lai bat ka bakat saw. Jong gani ka kitab Jenesis kelnong ka ba aru saw sngap ka ong gini ki kentien. Hakmi ngayang hangni hajan gani ka pukri tong Bat ki khun kentay ki try jong gani ka shnong ki awan ya ka bantong Tu sya bakan jaru bakata ka samla hakabangan ong tu dapin hiarno ya lau kiu ngakerpat ya pha bangan yo di larakan ong tu di ye ki ut jong meru bat ngan ai bandi tu ai bakata kan long ya kaba me melatmu yau isak usyakri jong me bat nakabenta kan ye kan ngan yo tip ba melapin I ya ka jingle sbon yau kenrat jonga kata ka dikadak kabau Eliza upan kadigadak kaba upan no Blei ba U Blei un pen I ha ya kadak hakabaya day bat kata gabriu kaba U Blei man banlong ka tengah banlong ke kalok ke jong U Isak U khon jong Abraham bat kadak kaba niu syakri upan kalong napdeng jong kita ki kentay ki babon ki bawan bantong hangta bat wong lara kata ka kentay kap gloy ban ai yo bat ya kita ki jingri ki jingdup ki jong kata ka long gadak ba kata gabriu kalong ka U Blei udan ka jingthmu bat umand bakan nong ke tengah ka jong U Isak bat kata ka digadak ka ba uni ukenrat upan uni usyakri ngamut banong upan ka ba arpat ka ba uni usyakri ule kalong ula shania ha U Blei ba U Blei unya lam yo hakalenti ka badai larang abo Ka Ktien nong way he trusted God to lead him in the right path. He trusted God to lead him in the right path. Ula shania ha U Blei ba U Blei uya lam yo lani unya lam yo hakalenti ka badai ong gani Ka Ktien ka jong U Blei habau Elisa ula duai sho Blei bat ula pan na U Blei ya kadak U Blei ula ya lam ya siya kata ka pukri kata ka long ka jaka ka badai kata ka long ka lenti ka badai bat U Elisa ula ya syamru ya ka briu ka badai na ka benta U khun jong U kenrat jong ong gani ka kitab Jenesis ka linong ka ba arusaw ka dekot ka ba katsan bat katan riu sngap ka ong ya kini ki kentien Genesis kalong ka ba arusaw ka dekot katsan bat katan riu kala jaru haba umpat lala wai ban kren bahakmi ka Rebeka kalawan mi no ya kabalakha yo Betwel ukun ka Milka ka tengah Nahor upara Abraham bat ukiu tong jong ka halakatirpeng bat kata kasamla kalalong ka ba ibhabriu ka tei satiken namar uno ru ubriu shimla itku yaka bat kalalik hiar siya kata ka pukri bat onda kala pendap yalaw kiu tong kalawan kiu pat hagadukat ka bakat nyo sngap ka ong pat igani kikintien diyaw tau syakri ula pet bani syambat ka bat ula ongru tu sya yang ngabenta ngakerpat ya pa ban sukijit kindiat ko na kiu jong pa hagadukat ka bakat pra kati kala ong tu di ko kenrat bat kala pen kloy bat kala pen hiarno yalau kiu halakakti bat kala ai hau bandi kata gani ka ba uni usyakri ula kerpat U Blei hadin ba ula kerpat ba U Blei un pen ihu ya gadak u kerpat ru U Blei ba unya lam yu hakalenti ka badai bat U Blei ula ya lam yu sya gani ka pukri bat di hangta ula ya kendu ru ya gani ka briu ka badai bahkan long ka tengah ka jong Isak u khon jong u kenrat jong u Abraham kabalai pat kabau ni usyakri ula le kabalai ong gani Ka Ktien ka jong U Blei ula ai ngo U Blei he thank God ula ai ngo U Blei habau Eliza ula yo mat ya ka jubab na ka benta ka jingduai ka jong ula dem ban ai ngo U Blei ula ya lam ha ka lenti ka badai ong ka kitab Genesis
ka lenong ka ba arhusaw, ka dekot ka ba arhun riu, sngap ka ong, ya kini Ka Ktien. Jenesis, arhusaw, arhun riu. Bat utau priu, ulang ngo laga klie, bat ulang mane yau trai. Bonsien haga jingim ga jongiru. Ni kelat ban ai ngo U Blei. Habau Blei ulai lam yangi haga lenti ga badai. Ni habangi poi ban le ya ka eke ga badai haga jingim. Bonsien ni kelat ya ka ban ai ngo U Blei. Ni kelat badai U Blei ba pen i lenti yangi. Ni kelat bagade ga guidance ka jong Blei, ka jingalam lenti ka jong Blei, ka ba pen poi bet yangi syaki eke ga bangi thmu. Haga jingim ga jong abat ka jongi. Bat kata gani kabadon kam kabau niu syakri ula pengen mau yangi. Kabasau pat kabau niu syakri ula le. Kalong ba ula up ya ka jing pentik na ka jong Blei. Ula up ya ka jing pentik na ka jong Blei. He waited for a confirmation. Ula up ya ka jing pentik na ka jong Blei. Wat la ka Rebecca kalaya lam ya niu syakri syaka ying jong ka. Henry u Elisa u kwa ban yo ya ka jing pentik na ka banau Blei. Bat kumta habola rung haga ying jong ka Rebecca. Ula ong ya kita kiba haga ka ying jong ka Rebecca snap uong ya kini Ka Ktien. Haga kitab Jenesis ka lenong ka ba arbusaw bat naga dekat ka ba saw pukundai snap uong ya kini Ka Ktien. Di menta larafidon ka mon ban le ya ka jingsbun bat ka jing shisha yau kenrat jonga tu ya thu hanga bat la fimman tu ya thu kenyanga bangan yo pai sha wei pat sha ka kti ka mon lani sha ka diang skap uda keli bagata ka dei ni em ka mon ka jong kiru malara kam dei ka mu wangan pai sha ka mon lemni un pai sha ka diang ka mut ba u up ya ka confirmation u up ya ka jing pentik na ban tip shisha baka ni kadiga jingalam ka jong Blei. Bat hang tau kwa balara ka day ka man ka jong Blei kiru ka ni hap bat kata ka man. Bat kum tau up ya ka jing jubab naki ban pentik na la ka day ni em ka man ka jong Blei. Bat ka jingalam ka jong Blei. Bat na baula yo ya ka jing pentik na ka ba snoutenat kalong baula aingo biang U Blei. Bat kata gani ka mga snoutenat na mga puli ya gani ka jinja. Hadian baula yo ya ka confirmation. Hadian baula snoutik na ba gani ka jingalam ka jong Blei, gani ka man ka jong Blei, baka Rebecca ka nung ka tanga ka jong isang. Hadian baula snoutik na. Bat ulang aingo biang U Blei. Ki para bangait ba iit. Ngiru larangi kwa ban yat syaprang ha ka jingim. Ngim ngam tip ki ege jinga syam ki jinga kendo ki jong pi. Henry nga snong thu bahaga jinga lenti jong i kum ki bangai. Ngidon kam ya ka jinga lam lenti ka jong Blei. Ngidon kam ya ka guidance ka jong Blei. Ngidon kam bo Blei un ya lam lenti yang i ha ka wei pa ka senjam ka bangingin syim ha ka jingim ka jong i. Bat ngiru larangi kwa bangin yat syaprang ha ka jingim ay bakini ka nong ki jingi kai. Yang ngiru kumno bangin yat hapo ka jinga lam ka jong Blei. Da ka bangin sedang banduai syu Blei. Bo Blei un pin i hangi ya ka lenti ka bangingi de banyai. Tu Blei un kur khu yangi hagani ka step. Ai ba kani ka jingi kai lingba jong kani ka Ktien ka jong Blei kanong ka bor yang abat ya pi. Bangin yai ya kani ka sngi da ka jingalam ka jong Blei. Da ka bangi apru ban pentik na ya ka mon ka jong Blei. Bau Blei ka eke ka bangi le haga jingim ngina sngo tikna ba ka de ka ba de yangi ban le bat ka deiru kat kum ka man ka jong Blei bat ngina apru ya ka confirmation ka jing pentik na no Blei la ka taga bangi le ka long ne em kat bakum ka man ka jong Blei U Blei un kur khu yangi bat un kur khu ya phi lang baro lingba jong ka jingpuson ka lyngkot ha ka por tung ni pendam how Blei ha ka jing duai a Blei buk pa jong i bab neng ka jingo ka buram ka jingaro ni ai tang shame ko kan rat ba i namar ka jingdon kat ka jome ko try mela ri mela sumar mela da mela keringi lingba jong gini sngi ki mela let no baro jong ka jingim ka jongi mela don kat ban ngi gini ka miet par mela penyo angi gini ka step ko kan rat ba
Bat hashwa ya ka bangin ya ka ni ka sngi. Nyai ngo ya me ka ni ka ktien ka jame ka ba pin ka mahau yang i. Ya ka jing don kam jong i kum ki bangek ban up ya ka jing lam linti ka jong me. Bat ya rap ya nga bat ya ngi ko kin rat ba yet. Ha bangin ya chaprang ha ka jingim ka jong i lingba jong ni ka sngi ba ki sngi ka bang wan paro. Bangin up ya ka guidance ka jong me ka jing lam linti ka jong me. Da ka ba ningkong e ngi pan na me ka dak. Ka dak ka bangin snoutik na. Badai ma miu pa yalam yangi khnang bangin tip bangin poi sha ka linti ka badai ha ka jaka ka badai ngi le ya ka badai ka bakat kum ka man ka bakhot ka jame ban ana bangi poi ha ka jaka ko kan rat bi ngi da snow ti kanaru bakani ka man ka jame ka ka bangin jet ka bangin le ngi da pinti kana bakani ka man ka jame shim yangi kum bangi long ko kan rat bi ker khu yangi sem ka jongi ker khu yangi sem ju ki to parong ka pek ya ka program jongi ha ka step ai ba ma kiru kin man ya ka jing don rikat ya ka jing alam ka jong me sngau ya ka bango ka jongi na ba ka kyrteng ka jamu Jisu ngidwai amen tu Blei Un kur khu yangi lima ka ni ka jingpuson ka lyngkot ha ka ni ka por na ka benta ka buram jong u amen